Kalong ka kubor kepala penkemen ya ki babun ki nong kersan jong ukrur football u Cristiano Ronaldo ha kaleng ka pertai namar ba uro nardo bat ka perlok jong u ka ba ulaya Islam kata ka Georgina Rodriguez kila penbena ba kile tho shong kurim kata ha ka khatwe ter u Agos jong mentau snam hajar pun rio ka kubor kalami hadian bagi ki ngut kile samlang da ka dor ha Instagram hakaba loyoi ya ki wedding string jongki kadur kapen iru ya ki jongki ngut bat hakti jong ka Georgina Rodriguez la yo iru ya ka engagement ring kabala ju pen i pat ba na du menshwa ha ka caption jong kadur ki ngut kila tho tang si bat ji kabalong kom kadak kabaleng kot Henry kabadon ka jingmut kabakrau shalandet ba kila penyeso ya ka jingim jongki kom ki syukurim laneshi tengah bapura kat kum ka jingtip bala penmi ka jing tho shongkurim jongki kalalong hagar kom ka bajar jar bat ka bakar pang hakas kai jongkari Portugal ka wei na ki jaka ba iternat bat ba pau nam pha hakathan ba marjan bat ka Lisbon om shum la palong ya ka jing khawai ka bahe ne ka babun pai ba ka jing tho shongkurim kalong ka bariet bat ka bashimet hakaba kato katne kalong ying jongki kaledon benta ha kani kasngi kabakar pang layathu ru bagi khun jongki kaledon benta lang ha kani ka jingjia ka ne kasngi kalong kabakar pang shushu namar kawan hadin shisnam pura baka Georgina Rodriguez kala penbena pajba ya ka engagement jongka bat Ronaldo kata dehusnam hajar arpusan Ronaldo bat ka Georgina Rodriguez kila don bentalang lajan shipo telikisnam kini ki ngut keles dang bantip yalade ha Madrid de hausnam hajar khanrio bat na du kata kapor ka jing e jongki kala nang klan shushu ha kini kisnam kila yeng telilang ha ki por ki baper jong ka jing im hakipor ba u Cristiano Ronaldo udang yalekai bat ki klop baper hakipor ba ka long ying kadang san bat hakipor ba ki mat ya ki jing e ha ka jing im jongki ka Georgina Rodriguez kala long ka brio ka ba pau ha ka jing im jong Ronaldo om tang namar kum ka parlok Henry kum ka benta ka ba kong san jong ka long ying jong u ha ka ju ka por Ronaldo ru ula jupet i pa ba ya ka jing e bat ka jing sngo borom ya ka Georgina menta hadin bun telikisnam ba gile don bentalang ka kubor jong ka jing tho shongkurim jongki kala pelengo ya ki babun ki nong kersan ha ki benta baper jong ka perthei bat ban ai kublei karpang ya ki neki ngut ka jing penbena ka balengkot si bat ji kala long ka wei neki kubor ka bala penki wen ya ka social media namar ba u Cristiano Ronaldo ulong wei neki rang yalakai football uba pau tam ha ka perthei kat ba ka Georgina Rodriguez ru kalong ka wei neki brio ka babun tam kinong bot ha Instagram komta na ka jinglong parlok bat ka jing it ka balane la jan shipho telikisnam menta ka jing im jong u Cristiano Ronaldo bat ka Georgina Rodriguez kalalong shaka wei pat ka benta ka bakum ki syukurim lane shi tengah bapura ngi ai kublai kerpang ru ya u Cristiano Ronaldo bat ka Georgina Rodriguez ha kani kasngi ka bakar pang jongki bat gikit bok ya ka jing im syukurim jongki bakalong ka badap da ka jing it ka jing sok bat ka jing keman ringkat bat kalong yeng jongki kublai shibun nyen sekandu ha ki weki video ki ban sawan ki baman kapor